Kabor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin Kabalas Nakarpang Kabakhamskem, Kamsted, Kamklan, Batbaduna Bam Umpnya. Kinomi khmat naga National Highway Authority of India lakular berurlong gijing dawa jong ka Khasi Student Union North Khasi Hills naga benta berwanra katuk ani gijing kala hakathan ribhoy nadu jurabat ter shadu umyam gijing dawa ki baka KSU krabo ki kinthop yaki nyotli gijing kieng ya ikjan banbo iki bojing shah ki jaka balong patba ban pinbyang iki nala bajumat gijing chli hakapuaslap bat ban buru iki zebra light niki rumble strip ban shinga ki pat bah kalit kawan bat ru shibun ki jinan kam ban pritanat ya kasornong po shwa ya kani kaladan gejing jurip lang hakikat tu kani benta hak baladan lang kinomi khmat na ka NHAI ki bor punya district kinoyalam shnong pa kinoyalam ke KSU President KSU North Khasi Hills usamla Fernal Kharkamni ulong bakani gejile jurip benta kasngi kala jing hun ni kaseng bat ru iknoyalam shnong Namar bana kalyang kinomi khmat ka NHAI kila ay ka jing kular pan pinsted yaka kam halo kite ki jing dawa. Dorbasinong nongpo propa ni da songo sisya kani kasi siya kalong kasi ka ba ni so komen na do kata-kata namar ba ngiyo banya donlang kini ki samla ki jongi kinoyalam jong ka Khasi Student Union jong ka district bi ke jongi haba kila shimkhia ya kani ka benta ka bakrau ba haba kila khot ya weringi kung ki nong penyai kam sinong bangin ya donlang bat ki banyak page banyak kmi na ka benta bangin identify la ne bangin peni ya ka jidon kam po ka sinong sisa kalong siya ka jing kurku bat ya kani ka kam hakipor ki bamun shwa kombolong i president jong ka KSU mo naru arajar khan riu ngila ya donlang ngila juye ya nrei kam sim lapoi kanu ka bangila ban UI kita kikam ki ba nakaliang jo kana hai ka kale kita rengis ngungu ba menta nakaliang jo ka seng KSU kala simkhiai kani kumba pilai osom ne kila bu ka jingtho na ru usnem arjar khan riu bat menta kala long sya ka bangiyo banya donlang bat ki ten nakaliang ka chnong ngingin ai ka jing trelang bai kanu ko benta banora ya kane ka roi ka par ka jing internet khamtam angi po kanong po propar jing ka long ka main station telada ki footpath ki biang ka internet ka snong ka thau kindon ki footbridge kumta ter ka snong kan internet te ngimdon ni banong kalong tang ka bangin ai ka jing sungu ya kan ka seng jong ki KSU ki jongi jong ka district ka jongi ki balapet perman ki balapet bah na kamta kumno banya trelang banwara namta ka roy ka par hapo ka ne ka district bi ka jing khamtam mang ne po ka nong po ka balong headquarter jong ka district jing banwara ka jing kala na marsisha kumbaong mene mai ngisu ya dei ba banlat yaki accident gidon kam mandon no kini ki flyover footbridge lara kimdon kini kanong ka jing shisha ya kani ka surok ka jungi namar tip ka tangmi ki snem ki yeng gidang bon ki breu gidang bon namar kata kani ka jing simjam jong kini ki kun samla ki jungi kalong ban wara ya ka jing kala namar ka future kala way namta jongki tingi nget ban nakaliang ka dorbar sinong in ai ka jing trelang baka KSU po ka district riboy jungi nakabanta banwara ya kanu development bagi kermen ya kane ka inspection ke bawah niwan menta kumangi pila pensiun mene bahadin ke live trek ni seyo ka report yung ki perkhot ngingeng ba lengbau ni UDC bodon mentah ni mo namar ngi ka jisim kia ka jungi tingingej bahkan salong kin sawanja ki ba po ka district ka jungi kini kideng ki kenten nakaliang jungi nakaliang ka sino publish bo mene dak step nakaliang jong ka National Highway Authority of India lembaka office jong project director na po ka Shillong berkunjung nampak ke regional office nampak Guwahati bila ipoi mene rekat ke office jong DC lemba jong DC office Sir Abhilash Baranwal Lapha UAC Sir Akash Marak bandon kene ka inspection ka ba ngin kan mau ip menta dang kini ki RTO gila libu ya ka dorkas jong DC office ban penpau ya kajing angnot jongi nadu kisnem ki ba nadu kisnem ajak handreu ka bangi kwa ya kajing don jong ki foot over bridge ki bat kena ki footpath nang ta kini ki jingdon jong ki zebra line ki rumble nang ta ki jingdon kam jong ki light ki ba kini po ki junction ki ba ngan sa pentip pi kalong kay basot nat namar ba menta kasngi ngiyo
ka jing yashim bentalang jong ka dor bosdong nongpo mentang idolang ya stan rang basdong mene la don lang hapo nongpo ila don lang ki rang basdong napo mau dia napo yomolong bat kawi ki kun hunru ki bade napo school kila ai jutip ingi mene ba ka e ka karai bat ka e ka jing pembet nang yang jongi ka khasi surinir napo riboy kalong ka e ka ba ngin shimlang ya ka ju karai te haba kenu mtaski kumbangan penpau pi yo i ya ka jingpet kmi ya ka jaka bensnai ka foot over bridge ka bandai hang te hanongpo kandai hapo jong ka ROW right of way hapo jong ka nahai ka bandai hapo jong u pedeng jong kane surok kane ka diversion R4R point sun meter ka bolong hapo jong ka kisna ya kane bat haju ka landing bat ka stairs te kawai pat kandai hapo jan school alpha kane gin ong no jan pamsim bat kanongpo kaba kataru kinsina hapo jong ka ROW te kalong ba ni suthu ba kalong ka bakloy namar kanam don shu kajing shim jaka ban don kam yang ne ka foot over bridge te yak badai bat kiwi ki foot over bridge tru nakaliang jungi ngila ship khia ba ngintip ba kidan kidai bandon hai te kumbangan tip epi hapo boni kendon artli ki foot over bridge kawai hapo umling kawai hapo umsning bat kawai hapo lat umsau te ngi sothu yakini ki foot over bridge ki ba ki estimate lada kila pensanction no yaka ngi sothu ba kaladi ka don kam hapo ka district riboy jungi re na liang jong kasang hi ngin skap ya ke jing angnot jong ki pajba balada kidang kam shu ki foot over bridge ngin sap pasngo biang skana hai lada ki wi ki jaka ki ba ngi sothu ya ka lek kawan ji khna school khamtam ki ba don kam shui ka liang surok bar bakini ki khna school ngin ong ki karta ki ba spokes nem chapo kin kham jinjar ban sothu ya ka jingat jong ni ki kali ani ki kini ki kali ki ban nabar hak speed ka baklan te kadon kam ini forward bridge ban kinbu yaki kadam don kanono kajing padman saw yaki te habai dei bat kane ka jingdon kam ban pin tanat yang ne ka sor nopo ojgi ka belatip kum kanong po town yo i yakini jiksna yaki drainage ka bangila ken hapo dorkas pat mentaski ngila panpau yaki lembaga inspection abang ilong ya ka dorkas ba yakini kini ki drainage ki bagsna ki long ki badet bat ki bon ki wara ya ka jingdap hapo sonopo lembaga di poslap ka jingdap jong kane ka kade ha ne ka por jong monsun bat kini ki drainage ko mo ip ki long ki bakhamret te ngilai jumut bakin prisnai ki drainage kam he khandiat bat ya kane drainage hajong jong ka ngin ple bha ya ka pinjli bha ya ka bakan long kum ka jaka ya kjat lane ka footpath rengkat ki railing ba kinong let nong wan ki wan yo hapo so nong po jongi kin don kam shu ban yat na po service lane andre ki pno kam be ya ka footpath ka bade nang bataw juki te kum ka taru nakaliang jong ka proportion nong po klap ai jimbot mene bat ka baso tanat de hane balada don kam jaka shu kana dei hapo jong ka ROW jong ka nahai te ka pno kam sakawai pat namta hanong po nyo i kaya ka jing yat lenti jong ne ka por kamta na usnem ngi jingbun ki jiyat kali ke blami ki jai kali ke ba nya ki speed ke ba shispa po ya kane ngai kan hapo jong ka nga panpau mene hapo na hai henry ngi sotho ba kane kana hai kana mla ban shim ya ka kular ka boskem henry ngi pentingna pat ba nakaliang ka DC office kan penmi ka wei ka ain ba kan don ka speed limit hane hapo sonong po jungi ka benlong ka bansuk ya kinolet nang wan khamtam ya ki pedestrian ki ba hadi hapo nong po ba kini ki kilometers kin tip ba hasonong po kadon ka speed limit ka ba la manlong hakan rupo ne sanpo but kawai ru khaman kam kade ya ka jing don kini ki zebra line but ki rumble habaro kini ki junction hapo jong ka sornong po but kumju ya kini ki ba marjan jong ka sornong po ru te haba ye kan pat sha ka jing don kam jong ki breu donglet nangwan kam tam kinawan sumar kinongpang hangne po jan bithani kadong kinong yale kai hamar opposite jongka kade ka football field ka kinong let nangwan ki wan song thai ki wan bamja po down gate bat kumju ya kade ka ski ka ba kene ka ski sisin sitiong ji pulong yo kalong ka yo ka bala kham he mentala kanu post nem shu ba ki breu ki kham la dei ka por janbet namar ka jingdon jong kene ka light kalong ka baduna tengila kan ban ai jumbut sha kanahai bat sha DC office bakin bu iki floodlights hang po down gate kawai kabar hapo bethani bat kabalai hangni hapo ngaudiang te nakaliang jongka nahai ka panpau ba kiladon ka sanction namunta ka street light te kata street light
naliang jongi kum kaseng hi ngim ong bangi lap pedang ringin pet kat kum ka jonon kam lada kita ki lights ki bangi bu da ki street light la kidang I duna la ne ki itlot ngin hap yai biang lamba ki floodlights namar ngiyo I ka floodlights kemudian hongpo kade ka wei ka ba pensyai ka son hongpo baro bat ki nong light nong wan ru ki kam pikir aba ki cross ya kali namar ya tu ka light la pensyai lupa bat ki kali ba wan ru ilayu I lupa te kita di ki badon kam bat ladang ikren spang ka ki badon muswa kum ki dong kum ngitep lani ki kanal ngalapun paum mende ba labun gini ki ginong no kum ga stream ba kini ki stream lani kini ki kanal muswa hapor ba bersnai nek surok haji pendap ki kendo yakini ki dong lani ki stream kila pendret no yaka bat kala kala no kum kata ka drainage te ngi pun kan mau biang station ba kini ki dong lani kini ki stream ki bodon lani kini ki kanal kini ba construct hi ya ka jinghe kum kadon ka judon menswa kala mendon san meter dan 2 meter kumta te nakaliang jongki kilabu ya ka proposal bat kin sna ya kane hapo modium kabade kajaka kaba om tuna 6 kilometer bat ki surok ki bandrung na po highway sha ki sub road kinlong ki sna da ki culvert kaba kanam dan kanono ka jinglang lane ka jingdang ba ko ru kan yai bet bat kinong rep kinong riang ki bapur kami ni ki jaka ki bolong ki punthor menswa kin yo biang ne ka hapor ayom jong ka jingtung jiktap joki bat kalong ka proper kaba kini ki jaka kinong ki wasteland hande kinlong ki jaka ki ba ki try jaka kila pun kami ki kum jaka thung jaka tep ki jongki lani kila amplong ki kum kita ki jaka kum shopping mall kum ta ter tengang ngai scam ba kini ke jing ya kenduk mentasgi kinlong ki borong henry nakaliang jong ki isu hi ngaong ba kane kadang di tang ka jing ya nanti jongi kum ka 4% namar kadang di tang inspection ngin DOE ka report hadin ka live trek ngin sa budin ya kande bat mentaski ru ngilale ka recording ka jongi bangi sapa ini ka minute jongi haboro kini ki school ki bangi la pentip nadu basdang haboro ki dorbasnong ba ka jing ya nanti ka jongi menta kadang di tang 4% bangi penting na ba kini kisang no hau benai banwan kat kum la yakran menne bat isa akashdip banapo DC office bat napo nahai bat hadin kata ngin soong ba kani ka kam hadin ka sanction bagi UI andre yamenta inong ba kata ka ultimatum bagi bangi ai nadu pasdang ya kata bangin khangi ketul plaza lada kum kini bar khoi kijun kam jong pai ba no snong lane ngin ong no yo nong let nong wan ngimla ban penbiang kan long ke eke ka bosusi baladangi penukam ini surok ka bangi siu khajna ang te po atmer ka bolong kum ketul plaza re ladangi siu ki khajna bat hajung por ngiyo kat kum kijun kam jong kino snong kino kam ikine ki jing pen internet ya ka sonong po ya ka jing yo ki foot bridge haboro kini ki surok surok ba jong national highway 6 kalong ka jingbut ba lada ki pai ba no snong kum national highway no ministry of road highway kawan ban punora kum ni ki jai project shawai pat ki district ru kan I kanuksa ba hapo ka district riboy ka jingi pat hapo snong po ngilong ki papriang ya kini ki project bat ngan ong ipi ba umdan shu ki project surok national highway ba umdan shu da ka BOT project re baro kila de BOT bagi yap siu do khajna te kata de kanuksa ka ba ngin hap pen ani napo nongpo jingi napo district riboy jingi ba ladangi siu khajna soba ban penokam hok ya kan surok jungi ba kinamdan shu ka jing jenjar ya ki nongrep ki jungi ba kindu ya ka jakarep ki namar ka jing dap ne ka jing dap ya ka hapo ki ying ki dukan ki jongki la ne ka jing accident ju ki kena school ki kena ki baret ki nongsong yo ka ba ki cross kinil ti ga I ki snem ki ba lai south snem munchwa ngi yo I ka jing ban cross kali ka ba ngi hap hadu ki kali kinduna teng hap hadu ki shipho ar 4 minute baki kali ki duna namar ka jingawan ki kali ki kambun man ta ki por kini ki snem asnem lai snem rei ka jingdon ka foot over bridge kan yarap ya ki kena baki cross lane ki rangba lane ki temen ki kro bat kumju no ipi ka jing pron kam ya ki footpath ka dei ka wei ka badon kam hapo sonong po bat hangta ngi soi ba ka de ka district headquarter ka jungi ka belasang queue bat kalong ka duksa nam ta ki wei ki district kalong duksa nam ta ki wei ki thain ru kumju Pin Rius Kwa ya kak tien la jong pin dan kam ya kabakan kiyo kak tien kasi kak tien la jong ai kan roy kan pa hakajing ya kop yele kai ya ki bajob kiyo ya ki medal kakin tien kasi kadai takama ki don lajat ki takama gold medal kamut takama kser
silver medal kemut takama rupa, but bronze medal kemut takama mong. Day renong, nama renong kemut brass hakaktin pareng. Tudayakan mau kendit ho. Lapan mi dakapati CTV, nakabentak jingmentoy upat ba.